Myn ha kato ka sien phi shet kumno? Last time, how did you cook? Nga shu syang ïa ka. I roasted it. I roasted it. Katno kynta ka bam por? About how many hours it consume? Tang shi kynta. Only an hour. Only an hour. Kata te kam pat ih. That much, it is not cooked. Kumno phi tip? Kumno phi tip? How do you know? How do you know? Namar ka doh ka rben. Because the meat is thick. Because the meat is thick. Phi la phong shuwa ïa ka? Did you boil it first? Did you boil it first? Em, nga khlem phong. No, I didn't boil. No, I didn't boil. Te ka mut phi la bam im. Then you must have eaten raw. Nga la dep syang shi kynta shiteng. I roasted it for an hour and a half. To ngin ïaleh biang. Let us do it again. Let us do it again.